Ban peniaklat no ia karilum Garo lakajong na karilum khasi jaintia bat ban aino lakajong ka jela kadai kamat kabala yo sngo ia ka jingi kran nadu ki khindiat snam ki balala kam tam da kawai ka sengsan perthei ka bala rem tam ha ka ni ka jela Meghalaya baro chikata ki jingdawa ki kutang hapo lakajong ka jela henrei ha ka ni ka kenti kawai ka kenhun kalale chadu nang ba Delhi bandawa khasi jaintia state No cousin injustice. No rush. No cousin injustice. No rush. No cousin injustice. No rush. Haka khatsa ba khatsan terik mata ubnai no pra arazar arpuar hapo ka jingelam jong ka sengsan perthai Hill State People's Democratic Party kata ka HSPDP na kani ka jela rengkat ki kenhun jong ki seng bapero pher ki bana ki wei pa ki jela jong ni ka than stelam mingi kenthop ye ki bana rilum Garo ki ba hapo ka satri jong ka National Federation of New State Kilalit chadu nong ba New Delhi bandawa na kasorkat pedeng bantano ya ki jela thamai kenthop hakani ke jela Meghalaya lakajong ka jela ya karilum khasi jaintia ba lakajong ka jela ya karilum Garo kini ki sang kiladawa ha kini ki arsingi da ka basong kalan mengor ha madan jong ka jantar mantar New Delhi ka jinglet dawa khasi jaintia state shadu nang ba Delhi kalong bala da menteri rang ba du kari yo ihi dala ki jong ki khmat ya ka jingdawa un sim khia ya kani da ka bara ha ka yin darbar thawan ka jela ban ya kren halor kani ka phang ka balong ru kat kum ka riti sanchar jong kari India ba kani ka 6 schedule ka mendan lapa kambiang yangi namar ka jingdon jong ka khadar a kalong ka maujin thut ka bakrau yangi kum ka jaibin riu kum ka jaibin riu ka jangi namar ba ya ka hoklong trai kham tam ka khendo ka siap ya ki khlau ki tap hadu menta ngim som lala ban thawan ngim som lala ban penyai damangi ka jala Meghalaya ka menta andrai le ngin yo khasin justice ha ka lais pan nya puwei kat ba kawan ka je ne ka ke ne ka kat ba kalong henry kalong ka bor ka nyereng kat bat ki state ki ba marjan ha ka lais pan nya puwei jong ka Nagaland jong ka Mizoram bat jingwe ki wei how Amit Shah ubadai Union Home Minister badia kani ka memorandum ngadap sai menta kasih and sim ke kli da chairman secretary jong kani ka federation aga ba an penyo ya appointment ban yakren ba un sngap ba un ayingi ke jubab halor ke jingdawa ke jungi kata kadai ka rai ka bakhadu ka bakum ka National Federation of Khasi State ngiyo ya ka ban rai menta kasih bat kani ke jing rai ke jungi kalong bangin peipat la sarkar ka nam sngap kamnum sa skor kabumut ka jingdawa ka jungi kanam kutang manda kasi bat ngindang organize ye giwei pat ki demonstration ki ba hapo gani ka lama jong ka Federation of New States ka bangin se shem na kapor sa kapor live usan tli kisem kat khanai spa prapunyo bat ngila ya ye gani bat kadai ka por ka jungi bat yai pen ken mau bat ngin yai dawa bat bakata kalong khubor jungi sabaro ki parado ki parasnam aka bri new trap manong balada kata ka khasin state kam dan kam yangi ka jaibin riu ngim sut ngi pediang ye kanunu ka jingken thok ka jongki tam ka pan i yangi da ka wei galanti ka ei kata galanti ka bhatam ban penne pensa lani ban penne ye kata ka jinglong kerpang jongi kum ka jaibin riu lani ki hok kerpang ji kum ka jaibin riu lar ki don da ka wei paru ngi pediang ya ka ban yosngau mola ngi pediang ye ka ban tip ka ei pat ka solution bakal lawai ba pernai jong ka jaibin riu jongi abang idai kum ka jaibin riu bo blai lo bu kerpang hakiliang baro nadu ka khendo ka siap nadu ka sensar khadar nadu ka riti rustur nadu ka tin ka thali ni sngobon ong ba ka khubor kan le jagari ka sibat chantia